Kador bar Shnong Saiden kabala sedang long Shnong nadu Snem khat khandai spa kabadai ka we niki Shnong kabala rim hapo ka them ri bhoi kabaha hapo ka hima khat ar lengdo menta ka Sngi ka niki Shnong kala Rakhe kerpang ya ka jingjam jongka sho mau mer u bashispa ar pusan Snem da ki jinga le kai bat ki jinga ko pher bala penlong hamadan ya le kai jongka Shnong Saiden ya ka te ka jing Rakhe le ka men ya ka jingdap shispa ar pusan Snem jongka Shnong Saiden Lani ka kwaski centennial lasdang nadu ka por menstem da ki jinga ko bele kai ba pher na ka banta ki hybrid ki khon samla ki longkumi bat ki rangba jaka Shnong Saiden bala samru da ka song pisa bat ki khusnam shaki nong jam Haka no pai Sngi na kaliang kador bar Shnong Saiden kala yo ban play Paidbah ya umat sa jakan mau jong te ka jing Rakhe shispa ar pusan Snem bat haka ju ka por kila play sendon ya ka VIP gallery bat ka surok Shnong jaka Shnong Saiden haka bala IT do Dr. Celestine Lengdo MLA Sning constituency kumukongsan ban play Paidbah ya ki te ki kampen roy bat i umat sa kan mau jong ka Shnong Haka ni ka Sngi ka bakar pang jong ka Shnong Saiden na loro Dr. Celestine Lengdo MLA ko Sning lawan ban pensingan lang do ba bat hok nong mali rang ba Shnong mau tunom ba SL wa lang notary officer ba AG Merthong acting rang ba Shnong Saiden Samla habamut lengdo president SSC NSC lemat kiwe kiri rang ba bat ki Paidbah nong Shnong Kum kadak ban pensa kan mau ya kan Sngi na kaliang ka Shnong kala pen Khubor mi ki Samla ki rangba bat ki long kemi ki bala no senyang shaka imlang ka salang lengba ki kam ki ba kraw jongki ki ba kenthop nadu ki Samla ki ba wan shakmat ha ki jing pule ki re rangba ki batrai ha ki kam Shnong ki long kemi ki batrai ya ka kam Asha Anganwadi bat ki we de Haka bakut pat jong kate ka Sngi na kaliang kador bar Shnong Saiden kala yo ban plat Paidbah ban saya ka thup sa jeng kan mau jong ka Shnong baro ka we haka ba le yashim banta ban plat Paidbah do MLA rang ba Shnong ka Shnong Saiden lembat kinong sha khot sngo ba Oi. Hampir mesti jam berapa? Sedang awas. Tungin pelong kejing thap tilang baro. Yo, hey, macam tu. Yo. Ready, 1, 2, 3. Untuk grup habis. Okay, thank you. Katakan magic, ngayo bakal aja hang ni apok Saiden ro.
Mariami kilong kemi ban syat mene. Ka magic kalong babaro ki besong sarut sekiar ki tur samadan. Kisuki ki daplut. Kata kadai ka magic ke bakilong kemi ki don. Sispa arhusan Snem jong ka Shnong Saiden Shibun ki magic ki belah ja. Tikane ka sngiru kadai ka sngi jong ka magic. Balay nga ong ya kata kadaw galong nga upakran hang ne nga day sanpusan Snem pinapa ios nyo la isinyor bahaya nga tangba sispa arfusan minus sanpusan kadang tam ke Shnong Saiden nyo po Snem ya nga kabamot hakine ki sispa arfusan Snem ki jingkela ki babun kilawan nagabanta ki kun Samla ki balakha haus Snem kat kendai spa kendai po ter sedien sene sekhmat ngatarai ya ka kaset basngap jingruai robun ki bompat yoi denum dei ki kun Samla barit ka kaset ka bangis ngap jingruai Hakipor bangi dang Samla kena 4 don internet ladakwa ban record ya ka jingruai hap play stop ban record ya ki kentin ba unong ruai Ukraine ane uria urwai ladabakla hap rewind biang Henry kane ka juk ke bamenta ka jingruai ayu ke bapikwa ha mobile kelawan nadu ke lain ke badingkong hadu ke lain ke bakhaddu lapan sup hakapor mangi ngidang Samla kenarik ladadon badon ya katip ke badon auto reverse baro ke Shnong katip jong utate kedai ke auto reverse te Henry mentah haus Snem arpo arfusan baro kita kila long tangki history tingimla apat ban klep ka kalentiyai ke Meghalaya ngaku munong mikmat ujong pi ngasngo sorong ban yadon benta hakane ka sngi menta ka sngi ka Shnong Saiden kadai ka wei ka banga sngi bak sngo sarong ru ban yathu kana Seki wei pat ki parlok MLA ban ong ngi don ka Shnong Saiden kai ka daw larangi pai ya ka Shnong Saiden ki surok ki lenti ki singkin ki footpath haki Snem ki bapher ki nong yalam Shnong halaka banta ki la pendep hok yala ki jong ki kamram ki jong ki Hakane ka term ka bangalong MLA menta ka Shnong Saiden kalayo kumbalay tu mene arkulur tam ban resurface bat ban snat mairu kane ka surok ka bami sya maudaron sya tai sya bakut Shnong hakini kiniat sngi kumu MLA ngalala aru ban penpoi ha ka office jong iroma Shnong ya ki dustbin ki ban long kam permanent Tahau Snem ubat mai ngin sapen poiru yaki solar street light na menta ka jingdon kam jong ka Shnong. Te hakane ka sngi ni don ringkat bat ni ba alur syai walang ukun jong kane ka Shnong. Ibalai ka jingkren ka basngo tenan ni don ru yaki riurang ba I doctors imli. But imis sapiri hon lingdo ibayo Haka position ke bakarjar khanyo Shempang Karluki ibadai acting general secretary Shnong Shnong kumbay lo I menta dalaki jong hikmat kalaboy kalakiw hakibabun kiliyang Shnong ru apo ka jengala
Kaju Khubor. Tepat yai guest invitees sebab ki nampak jong Shnong ki play ka souvenir play mak jengi Shen hi nongi iway nangi ngiyo ban ship gani ba ka do ba Shnong ka sa pun